shu tam ma nga tang 15 sngi. Hynrei nga sngewthuh ïa kane kawei, ba katba nga dang ring mynsiem ha kane ka sla khyndew, nga sngewthuh ba ka kamram ka jong nga kan long katba nga lah ban long jingkyrkhu sha kiwei. Ba nga ju ong ba ka jingim ka jong nga, ba nga ngeit ruh ka jingim jong ngi iwei pa iwei, ka dei ban long kum u symbai babha. Lada ngi la bet u symbai babha, ngam artatien bad nga thikna 100 na ki 100 un mih u soh uba bha. Lada ngi bet u symbai uba sniew, un mih u soh uba sniew. Kata ka long ka jingshisha ha ka jingbuh beit buh ryntih ka jong U Blei. Ym ju don u symbai uba sniew ban pynmih u soh uba bha, lane u symbai uba bha ban pynmih u soh uba sniew. Kata ka long ka jingshisha. Te ka politics kaba ngi kren ka long ban wanrah kein ïa kata ka politics kaba long ka samdur ka jong U Blei, kaban ïarap ïa ngi ki paidbah ba ngin sngewthuh ba kata ka politics kaba long ka samdur ka jong U Blei ka long ruh kata ka politics kaba khuid, ka politics kaba kyntang, ïa kaba ngi kwah kein, ïa kaban weng noh ïa kata ka jingmut kaba pyrkhat kaba u paidbah baroh shi katta ki ong, o, ka politics ka long kaba jakhlia. Ko ki paralok, lada ka long kumta, kynmaw, ngi long thik kum kito ki briew kiba ring da kato ka buk ei ei kaba pyut. Nga sngewthuh, phin mynjur bad nga, kaba jaboh, don kano kano ka khnai pyut lane kano kano kaba pyut kaba don ha ïing ha sem ka jong phi. Jia aiu lada phi ring mynsiem da kato kaba pyut, kan ktah ïa ka koit ka khiah jong phi. Bad kum ki briew kiba sngewthuh, nga ngeit ngin wad hangno kata ka pyut ka don bad ban pynkhuid ïa kata. Kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi ïohi ïa kane ka jingshisha ba kata ka politics kaba la ïaid, kaba la synshar ïa ngi, kaba la long shi bynta jong ka jingim ka jong ngi, ka long ka politics kaba jakhlia. Bad ngi donkam ban pynkhuid. Pynkhuid da kaei? Ngim lah ban pynkhuid ïa kaba jakhlia da kaba jakhlia. Donkam ban wad da kiei kiei kiba kham bha kham janai. Ban ngi i ba dei tang kata kein ban wanrah ïa ka politics kaba khuid, ka politics kaba lait kaba bamsap, ka politics kaban kren ïa ka jingshisha, ka politics kaba don ha ka ïa ka jingjngai, ka politics kaba don ha ka ïa ka jingkitkhlieh. Te kumta, ta ko ki paidbah, u symbai uba ngi wan ban ai ïa phi. Bad kumba la ong, lada ngi la pdiang bad lada ngi jied ïa kane ka lynti, kata ka politics kaba thymmai, ngan ong ïa phi, don ka jingkyrmen ïa ka lawei. Namar kumba ong, ngi im tang shisien ha kane ka pyrthei. Te kaei kaba ngin bet na ka bynta ka lawei, kaba ngi leh ei mynta, ngim leh shuh na ka bynta ïa lade, kaba ngi leh ka long na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti ka jong ngi, na ka bynta ka lawei jong ka mariang sawdong sawkun, kaba U Blei u la buh ha nga phi ïa kaban peit ban khmih. Te kumba ong biang ba ka party ka jong ngi, ka Voice of the People Party, ka ïeng ïa kaban pynim pynbha bad ban pynkhraw dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ki kam ki jam kaba ngi trei ngi ktah. Bad dei na kata ka daw, o, ngi da thrang bad ngi da angnud kein ba uwei pa uwei, kawei pa ka mynsiem kaba kordor kin don ïa kata ka jingijngai kumba ngi angnud. Namar haba ngi don ka jingijngai, ka long kumba ngi don ïa ka thong. Haba don ka thong, ngi peit beit sha ka thong, ki jingeh ki jingleh kin wan. Hynrei haba ngi tip ba katei ka dei ka thong, ba ka long ka thong kaba bha, ngam artatien ko ki paidbah, haba ngi beh sha kaei kaei kaba bha, ki jingeh ki jingleh kin don. Hynrei haba ngi skhem ha kata ki jingmut kiba khrat, haba ngi skhem ha kita ki nongrim, ngin poi sha ka thong. Bad kata ka dei ka Voice of the People Party kaba ngi mih shakhmat, ngi ïohi ïa ka 30 ka 40 snem kaban wan ban pynim pynbha bad ban pynkylla dur ryngkat bad ki nongrim kaba i Bah Ardent in sa nang pynshai kum president. O ki paralok ba ïeit, nga da sngew burom ruh ïa ka party kaba ibit ïa nga ban long uta u kyrtong ban ïakhun ïa kane ka MP election na kane ka Shillong parliamentary seat. Bad shisha ko ki paidbah, kumba ngi ju ong ba u briew bad ka party ki long kum ki ar liang jong ka pisa. Ym lah ban biang shiliang ban duna shiliang. Ngi donkam Ïa kaba na baroh arliang kin long kiba bit kiba biang. Ba ngi ngeit skhem ka party kaba ïeng ha ki nongrim, haba ka rai ka bishar ïa nga ruh, nga ngeit skhem dei halor jong kata. Te nga da sngew burom, hynrei kum u briew hapdeng jong ki jingduna ki jingtlot, nga kyrpad ïa phi ko ki paidbah, kyrshan lem ïa ngi kum ka party, kyrshan lem ïa nga ha ki jingduwai. Bad haba phi i ba don kano kano ka jingduna, sngewbha ban kren, dei hangta ba ngin lah kein ban ïatei iwei ïa iwei, ban shim kynthoh kaba kumne kumtai teng teng. Kam long kaei kaei kaba itynnad. Ha kaba kum kane lada ngi kwah ban ïohi ïa ka ri ba ka jaitbynriew, ba ka long ka jaitbynriew kaba long shitylli, to ngin ïa kyntu kynpham iwei ïa iwei. Kum ki briew ngi don ka jingduna, hynrei kum ki briew kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ka dei ïa ngi phi ba ngin pyni, ngin ïa kyntu kynpham, la ka long ïa nga, la ka long ïa i Bah Ardent, ïano ïano kum ki nongïalam jong ka party, pyni. Bad ngi ruh ko ki paidbah ngin pdiang ïa kita ki jingpyni ki jong phi. Bad ngi ngeit skhem ba ka Voice of the People Party shisha, ngam don kano kano ka jingartatien ban nang ïa shakhmat ki dak ki shin ki la paw shna ba paidbah nongshong shnong jong kane ha ki 36 tylli ki constituency, mynta te um phai shuh sha kadiang, um phai shuh sha kamon, u phai khmat beit tang sha u Prah. Namar da une u Prah ngin ïoh ban peh ïa uta u stad. Bad ban ïohi kein ba nangne shakhmat ngin ïoh tang kiei kiei kiba kordor na ka bynta jong mawbiang, na ka bynta ka lawei jong kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Khublei shibun ko ki paidbah ba ïeit ïa ka por ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa kane ka shnong hangne bad ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Khublei shibun. Khublei Bah Ricky Syngkon, iba dei ruh i kyrtong jong kane ka MP election kaba wan mynta. Ngi ai khublei shibun Bah ïa ki ktien jong phi, ki jingpynshai jong phi halor ka kam, ka jingpynshai jong phi halor ka nongrim jong ka Voice of the People Party, bad kumjuh ruh ïa kane ka politics, ka politics kaba jakhlia, ka politics kaba la dap da ka pisa, ba thied da ka pisa. Te Bah ngi ai ka, ngi kyrkhu ïa phi Bah ba phin jop ha kane ka election ban wan, bad nga kyntu ruh ïa baroh khoit ki paidbah kiba don hangne ba sngewbha ban don ryngkat lang bad kane ka party jong ngi, khamtam eh bad i Bah Ricky Syngkon ba ngin ïoh ïa ka jingjop. Te mynta pat, khlem da pynslem, ngan khot noh ïa i rangbah, i president rangbah jong ngi jong ka party Voice of the People Party, i Bah Ardent Basaiawmoit, ba in wan hangne ban ai ïa ka jingpynshai halor ka nongrim jong ka party. Ha u Prah. I Tong Titi, iba pynïaid ïa kane ka jingïalang. I Bah Amirpur Jyrwa, i rangbah dong, iba ai ïa ka kyntien pdiang sngewbha.